ka jing khublei sa yesen ni phi baro ka khubor hani por gadai ka gospel how yonis klong besan the gospel how yonis klong besan nan pelit kot ba lab kundai kini dega ka jing kini de khtin jong jisu bo kren shegi jiu Ukraine bat jiu ong ne ong phi gi jiu phi wa de jing tho namba haki jing tho phi mo ba phin yo jing em bom ju kot namar bat ki long kita gi ba phla se phang jonga hare phi phim shamon ban wan hanga bat ba phin don jing em ka kam jong gi jibaro si jing em gadai ha ga niam jiu jong ki gadai bakin wa de jing tho balai ki wa de jing tho ki wa bat om tam bakin wa re kin le balai ki wa ye gi jing tho ke gi jing tho am de ga bible bro we ke jing tho ga de testament brim jong ga genesis do malachi namar ki jiu kim priang ye testament bathamai hadu manta ki jiu kim priang ye testament bathamai ki bot ki khen ba ga testament bathamai ga de ka jing tho ba put namar kim priang ye jing ka jong Paul kim priang ye yo jisu kim priang ye jing ka jong apostol daga ki jiu ki wa ga jing tho mut ki wa ye genesis ngong ba ye ga genesis ye ga testament brim genesis do malachi ki wa ban le ayu ki wa ban le ki wa bat de le ke jing thmu jong ki da ka ba wa ye jing tho bat da ka ba le ye jing tho ye ga bible testament bro ka wai ka jing thmu ka long ba kin yo jing em bom ju kot hello saba ki jiu gi pole bible bat ki le baro khat ba ka om ki mot ba kin yo jing em bom ju kot da ka ba le kum ta par jisu ong phim shamon ban wan hanga ban yo jing em phim tip ba ke jing tho phim tip ba ki jing tho jong Moses ki jing tho jong David kitab Psalm ki jing tho jong prophet baro ki sakhi shphang jonga se sim nang pole phi wa ki jing tho na ba haki phi mot ba phin yo jing bom jukot na mar ki phla shphang jonga ke gi da ki jing tho ke gi da ki jing tho ka testament brim jisu ba haba u pole ka testament brim u yo i ba ga krem shphang jo u khlam yo i ba u de ban le kum ba ki jiu ki le uklam ye iba udai ban od yo masi udai ban od yo blang tip ba udai ban sina ya keduan nang taban ban habo pule ye testament brim yo iba udai ban rakhe ganiam gajing lai wala da urakhe ganiam gajing lai tip ba udai ban rakhe ye kan niam jong khu bukhlam thiat ga niam ga jing la ki jo tip bo de ban rakhe ye kan niam jong so nong kong ye kan niam jong trumpet ye jong turoi tip ba de ban rakhe ye kan niam jong ying trap ka bo yo i ha kan niam jong ki jiu baro la ga de kan niam jong ga ying trap la ga de kan niam jong la ga de kan niam jong ka jing rakhe yo khu bukhlam thiat la ga de ga no ka jing le niam hag hukum Moses yo i ba uday ban le kumta khana mun yo jim bom jukot namar utip ba ka jing bom jukot kamwan da ka bale ya ga bible mdon jing im bom jukot haga jing le ya ga bible mdon jing im bom jukot da ka ba sange pop mdon jing im bom jukot da ka ba le pop mdon jing bom jukot da ka ba pendep ikiniam gurukom haga testament berim borok we But kawai nagi hagal nong basan namar khubor jaga de gospel hagal nong basan jong yones kawai nagi jingle jong ki jiu haka kabo jisu kudo am kabo yones ubatai hagal nong basan kadai ke jingle jong ki jiu kadai kawai nagi ta kadai ke jingle ye ke sing sebatan u jisu wan ber pun khia we bru uba pang haduk lai bo prasnem
uni ubriu ude ubriu bapang do labu prasem gerta bat wala da kamu la udon labu prasem gerta ko om upang usitom labu prasem gerta om amin labu prasem tu jisu wana pun kia yu beli kan wana pun kia te ke dia bo jisu pun kia yu haga sing sebeton ke sing sebeton na mata jong pigi bom kiba perkat be bagadai ke sing belai le ne se sonde kam dai ke sing sebeton ke dai ke sing sajan baru jisu u pun kia yu beri sing sebeton bat kat kum ga an jong ki kat kum ga ke hukum jong ki ju kat kum ga bible jong ki ke testament beri ke bang ngidon mangi ke bang ngipule mangi ke bang ngapule manga kade ke kat kum ga ke testament beri mdai ban tre sing sebeton baru jisu tre si u jisu pun kia yu beri sing sebeton om tang bo pun kia u ong ro yu u bu un kit laga jing thia u ong yu yeng joy ra la jing thia to ya u ong yu u bu un kit ye ga jing thia ju ba le pa se yeng hang sing sebeton pitip kai ga banja namar ki jiu ki dai ki briu ki bat perking bha ya ke testament brim but kat kum ga jihikai jengki kat kum jihikai jo Moses ai testament brim mdai yu unono briu bu unra ye ga jing thia ban kit ye ga jing kit hasis beton nangu ki yo ni kitab jingkhen long ba khatsan ngan pule kitab jingkhen long ba khatsan kat khot ka ba lai pu ar do ga la pun riu ngan pule mar ka simpor ngan chu batai udan we briu ubuwan kit jing kit hasis beton te kilap ki don ki briu ki ba yo I u bo wan na lom te bo kit jing kit pli ti ong kum no de ban le ni briu te u Moses u habanda le kli yo play kumno de ban le yo ni briu te u play ong hello sapa u play ong try play ong kathot bala basan try te u ong Moses yo kumu ni briu de ban penyap but kita ge pai ba boro te kila len themma yo but kila len themma yo shabar jmisno ngasotre ban pule gini am piam ha kumno no from ga te pom no kulam em po bible shut up ngap jar ngan pen ep ye ga jing thmu jong play na bom jukot ngakhlem kren ben yu Moses la da pi la snap ye ki jing kai jonga man hakine ge bala la de pi snop ha pi tip bangam kren ben yu Moses kadon kadau balai Moses ai hukum ye katang sei kai hag sing wan chikmat hare kabasno kadai ege basno trim ban kit jingkit asis beton hab ban sha panyap sha themau kiju ka wei ni jingle jiki kolom ki sumar gi sis beton piti balai gi sumar sis beton namar kimot da ka sumar gi sis beton kin yo jing im bom jukot kadon kani urkom berkat hagi babon gibru da ka ba ngale ye ka bible ye ka bible ko ong ngani o jimbom jikot jisu wan baru ong ki pp wa de jing tho ye testament brim pile ye ka pi berkat pin yo jimbom jikot henrei makki kini jing tho baro ki flash phang jonga pi pim shomon ban wan hanga ban yo jing em thot sabusang pimon em ba pimot banganga wan ban mudu ye pi udon wei no mudu jong pi utaru Moses Moses insha umdai Moses udah no mudui hello jisu ubatai baru ong Moses udah no mudui Moses how ba pipishnya udah no mudui jampi lada pinjin delangai siapa jisu ong pat ni kitin lada pinjin delangai Moses pinjin delangai hangaro namaro tho sepang jonga lada pimngai ye gijing tho jo kumno pimngai yenga kemur chikentin jisu wan bro Moses ha gijing sha tho sepang jonga hare kai ga piyo I pim yo I bo tho sepang jonga piyo I bo pi ha gijing tho jo piyo I kai ba pide ban le pide ban pom yo blang jisen pide ban pom yo musi jisen pide ban wan ra artli blang ban kenya ban play snam to we pa blang ban ba ga pop jo pi bo on khnang bat bo rang ba ndo on bo ga khti ju ban play ga pop to blang ra itu blang shabar jong snong se jingai bak na snong kana bon kit ye ga pop ga sang jong pi kai ga pide ban le piyo I ba pide ban le amta
Kaya ba pide ban le pio ibo mos ye pule jing tho. Pio iba pide ban chna ga temple pide ban chna ga duan pide ban ban senrei de snam bar ro ye ka. I mean, ye bro de ban senrei ye ga jutang ye ga jing tho boro we. De ban senrei de ga snam shi gi bru de ban senrei ye ga duan bro we. Klem ga jing senrei snam mdon ga jing ma bi pop. But people cut bada kumta daga balik kumta pio jing bam jikot. Ka kubor jing agade ka gospel how yonis kono besan ngakwa pinyo igni we ong pimsham man ban wan hanga pinyo jing bam jikot habo ong ini kitin ki jiu kitip ude we jisu kitip ba ude tangu briu kaban kong kitip ba ude nagashnong Nazareth kitip ba ukpa ju ude Joseph kitip ba kmijo de mari ba kitip ro buran himan para chandra bar kan thejo ba kitip ba ude tangu briu habo jisu penkia ki jiu ki dom ki penkia ni briu shitom lawa pras nem ki jiu ki dom piti bare ki dom namar ba kaban kong kade ba u pa yo new briu bo un ba ya jing thia jo ha si sebeton kata bre men kong ka ba ar kade gini ba ki wat ki mut ban lan themau yu jisu ki mut ban lan themau yu te ketkot bakhan riu ko ong namar ba ula kiwan pun shitom ben yu jisu namar ba upen khia bio briu ha si sebeton ketkot bakhan nyu ko jisu telo jawab kuno ong ukpa jinga utre hadu menta ngaru ngatre but ki jiu kim sno tenat namar ki ketkot ka prag ong ki jiu te ki wat ke ban penyap yu namar om tang bo open kenyi ke sebeton uji su pen kenyi sebeton hello kimwa wat ke ban penyap yu arli gidaw hagal nong besan kemen kong gede bo open kenyi sebeton kemen kong ba ar gede bo u khot u yo ble u kpa ju ko om ki jiu ki wat ban penyap yu om tang namar bo open kenyi sebeton hare ba u da khot u da ong ro ba u ble long kpa ju ba uda penyarangkat yelade baru blay ke jingkot jong ujisu yo blay kumukpa hage jiu kolong ke jing penyarangkat yelade baru blay namar kene ke jingkot kadai ke title kadai ke office jong ukono blay hage jiu kitip ubala ban khot kpa yo blay ubom la yo i udai tang ukon jong blay bar ki jiu kim ngek bau jisu de kono blay namar baki yo ibu uba de briu bat uwan bau de briu uba don ya gadok bat gesnam bat ini kitin jinga ngaong uba don ya gadok bat gesnam namar ki jiu kim junget bau Chris uwan ha gadok namar ki jiu kim junget bau kono blay uwan ha gadok ki jiu ki thmoy gawan panya bau jisu kaban kong kade bau pen kenyi sebeton hello kaba ar kade bau ukhot yo blay ukpa jo bat ar ligi ni gidaw ki thmoy gawan pen lentem mau yo bat haba jisu ong ukpa yo blay ki jiu ki snotho ukam milade kumu u ki jiu ki tip ba ukam milade ba do kono blay ba do Chris ba do usim jong Israel u basan char Israel ki tip ba ukam milade kum tana ka ta daw u khot yo blay u khpa jo u jisu u ong kum ni u konum la ban le na de hare ya ka ege ba u yo i ba khpa le ya ka taro u le u ong gini tin ong u kon ukam ni le bodo kon hello u jisu ukam le bodo kon jo ble on ukon umla ban le nel de andre ye bo uyo ibo ke bo kpa le ye ka taw le kemut ka jingpen kya jong jisu ka jingpen ken jong jisu ye sis beton ka de jingpen ken jong ble ye sis beton nomor on ke ege ba u jisu on ye ke ege ba ngayo ibo kpa le ye ka tangale ke bo jisu le sis beton open kya yo bri ba open ba ye u jingkit jong but la dau jisu ong ba ye jing thia to ya hagin sebeton baru ong ngale ye ge ege ba ngayo ibo kpa le ba ngayo ngakren ye ge ege ba ngayo snow bo kpa jing akren ka bemot ka jing le jong jisu ge jipun khia jo ba ge jing pha jong u ban ba ye jing thia hagin sebeton ge de ge jing pha jong play u nai ong nai pat bu ye ge ne ge video na ta jong phi ge ba e hukum kamut bangang asyun hukum nga ik palat ye hukum ta bang sotho ka tho ye ga ai ngim persya hukum Moses ngim persya ye ke hari pede ba sotho balai
Pida basung tu ya ke jingwan yo Yesus pida basung tu bala Yesus pen ken Yesus beton. Ngam ong bangi ni pen ken Yesus beton nam ta gitu bo syong singi ha Yesus beton ngam ong ipi pen ni kelaniam no pine ang to kabiang. Ngam ong ya kino gibriu kiba ki bom de Yesus beton bat hana ba Yesus beton gade Yesus jante to ngi de ban syong singi no menta ha singi ha Yesus jan. No, syong ha balang jampi. Ladai balang hek ne balang rit ne balang pedeng. No balang jampi ne ang to. Namar komdon no balang ba penim pi. Dai tang Jisu no penim. But ukon bar ong ne. Ukpau i ukon. Mama. Ukpau i ukon. Habu ong ukon ki jiu kim so tenat namar kitip ba udeu brio. Kim so tenat ini ke konsep bo Jisu khot de ukon blai. Namar kitip ba Jisu deu brio. Bar on ikhting had kot bar huai kumbo khpau pen mi pat iki bayap kum taro baru ajing imiki kum taro khonu bri un ajing imiki ta ke ba umon ukpau bishari no u ai baro iki jing bishar ho khon ba baro kin burom yo khon kumba ki burom yo khpa utawu ubam burom yo khon uklam burom yo khpa uba lapa yo to khon Sisa ngau pi utak bayok sengawi ktin jenga berbelek iki ubangit hanga udon unget ubangit utak berlepak nga udon kajing bom jukut sengap kajing bom jukut kedai kajingai hau kris ubawan hakadok berkesnam ke kubur jenga ada ke gospel hau yone semua besar kajing bom jukut kedai kene kajing bom jukut kedai kajingai hau briu hau Chris ubade brio ka jingai am ka jimpunim ka don ha ka jingai ha u kono blay ubawan ha ka do hello ka jing im bom jukut ka don ha ka don ha ka jingai ba u kono blay uday kono brio ngan pan ipi ka ong kumta sharum kedkot ke ba arbusan sisa ngopi ke por kalajia bat kalau mentaken bagi tak ke bayok thia kita ke bayap ken yok sel gesur jong ukon blay bat ki ken ukren kene de ukren sepang ke jimi pat nukong ukren sepang kejimi pat lede lajong balong kumne kumbo khpa udon keji im lede kum taru ai hau khon buun ke don ye kejing im halade habu ong ini kitinu ai hau khon bondon keji im lede ki jiu kim slot tenat kine ki jiu ke wat dong yu jisu kim slot tenat namar kitib ba umni umde khon uble kitib ba me dei makum mangi hi medon ye kedok ba snam balade medon kedok snam medon ye kejing la ban yap balade medon ke jing la ban yap mem la banong khon ukon blay me badai tang briu balai me khot yo blay khpa jme me pen yaran kat ya de baru blay ki jikum so tanap ye kene ke jingkam jong jisu bodo khon jong blay but u ong ini khten u khpa don ke jim lade u a hanga ro ke ta ka board bangan don jing im halade ki ju ki dom ki ong kum no me badai briu me don jing im lade but u ta bal a hanga ikhtiar ban bishar u aru hanga ikhtiar bangan bishar namar ulong ukon jongbriu ukren sede ulong kon umur jisu kamel de bodo kon blay baru tau kon blay ude ukon jongbriu ubo ukon briu gumot ke konsep ke wan utau kon blay uwan ude ukon briu ubodon ye ke jila panyap ki jiu kim ngai ba ukon blay ula panyap wala de ki ngai ini ke konsep bodo kon briu kabagi yos ngano do tes numrim naga kitab jong Daniel chapang ukon briu Ezekiel ukon briu but kimut bonu ukon briu ka kom perkap jiki ngam kade da kum hoi pat kum dei kumba uta ukon briu unwan hagadur jengi bat uliap ka jing ngai jiki chapang tau ukon blay ubade ukon blay bat un yaisa si junom unam yap walau de makana ukon briu tam tau ukon briu unwan naka bom jikut unwan naka bom jikut bom jing don jing stang bom don jikut
Bagi tak ada orang berkat juga Jepang ni kon jong beriu uban sensya raga kedu David. Ti lede people ikam shirum ke Bible kong kum ne. Ukraine haga thot ke balai ko. Hat thot balai punyo. Ukpa utau bala pa nga ula seki ula plasha pangjanga. Pipim sham yo snow ga surju Mano lene pim yo I ye ka dur jong ki jiu ki mut ba ki ju yo snow yo ye ka sur jong blai ki mut ba kata men om kit jing kit aga si beton ka dai ka sur blai ki mut ba ka dai ka sur blai kata uji suwan ba wan ban correct eki wan ban penbet eki wan ban penbet ye ka doctrine joki baru om kum ne pim sham yo snow ye ka sur ju mano ro om shigine ki jiu ki ba le ye ka hukum ki ba le ye ka jing tho jo Moses ki ba le ye ka jing tho jing prophet bro we Wong pim sham yo snow yu mano pim ju ye I u mano ro dai tang ko ru badan shidam kupa utake no pen iu ki ju kimut ba ki yo snow ye ga sur blai kimut ba Moses u yo snow yu sur blai bagi sorong namar kimut ba Moses u yo snow sur blai bat kimut ro go mo dai tau Moses bo yo I yo blai mar kamat obi kren bat u Markman, kimut kumta bagi sesorong hado rata uji suwan murong umdan ba yoi yo blai menuro judon ba yok snow ye ga surjo judon ba yoi ye ga durjo na khlam om nga pulih hi mapi khot la panyo baru ong pipi wat ga jing tho pipi thmu ban yo jing pen em deki pim shamon ban wan hanga ban yo jing em ka kubor jing ga nga kwa kran lengkot ba man teng biang ngene ka gospel ga no ban gospel ha ga no ban ripa menta ka dai long pesan na kwa pun yo I gini ke gospel ke jing penim kum ke jing penim ke jing lene ke jing bom jukut ka jing im bom jukut ka dai ha ga jing ha ubriu ubawan ha Chris ubawan ha ga do ka jing penim ka don ha ka jing ha ukon play ubade ukon jong briu ubadon ka jing la ban yap bat ubalami pat na ke bayap ka jing penim kam dei kum bangi tarai nga ngit na tanga don ji ima gamen sim dala ngan yap nang tangan her sebenarnya ngan shombor trajino no la piklet ye ke jimi pat ka doktrin jepi ka khlem baru jisu Ukraine hanu om Ukraine Japan ka jimi pat jon ke bayap namar ka jimpen im ka jing im bom jukut ka don jinge dei bat ka jimi pat pen yo I hagnong beriu halno ban riu kumno jisu uyai ban ba ka jing bom jukut ka don jinge dei bat ka jimi pat kam don jinge dei bat ka tala da ngayap nang tangan lek an shong bodo tran ter nasmat nai pen kut kloi namar ka de jinge kai ka jrong ba jalan ka khubor jinga ka de baik tang mata ka no ha bede ni video ka de baik jong ka uyong ni sono basan ka jing bom jukut kadai ka jingai how Chris ubode ubriu ubodon ka jing lak ban yap balai ka ni ka khlan bor hagi to ipor ka khlan bor na mar ki jiu kim lak ban ngai bo Chris wan hagado ka jing pen em ka don ha ka jing pla bo Chris wan hagado ka ni ka khubor jing apostol nado ka sedang hado bedep la kadai ka no ha chithi jengki la ne kadai ka kam jing apostol ka jing im bom jukot ka don kamdon haga jingle ye ka testament barim boro ko kamdon haga jingle ye ka bible ba pendep ye ka e ba gom ka jing bom jugut ka don tang hok Chris ba ka jinget hok Chris ka mo ka jinget ba wan haga do ukit ye ki pop haba uyap shi ka pop umi pa ban a hangi ka jinget kna bangin yo ye ka jing bom jugut ngan chai pteng ngai kamla ban clear bha ha ni ka jing kai banukong ngan sai pteng blen kur khu iping ni kendo pa amen